Ki jingjia ba sngewsih kthang ïa ki Khristan mynta ka sngi hapoh Gaza bad Jerusalem. Ha ka step jong ka sngi U Blei, ka jingïakynad ha Gaza ka la nang jur. Ka Al Ahli Hospital ha Gaza City, kaba dei kawei na ki hospital ba khraw tam ha ka thaiñ shatei, ka la shah bom ha ki bor shipai jong ka Israel. Kane ka jingjia ka la wanrah ïa ka jingpynjulor ha ka emergency room bad ka pharmacy, kaba la ktah ïa palat 100 ngut ki nongpang bad ki nongtrei. Kawei ka khynnah kynthei ka la khlad noh ha ka por ba la pynkynriah ïa ki nongpang namar ka jingbymlah ban ai jingsumar ha ka por kaba biang. Ka hospital kaba la pynïaid da ka Episcopal Diocese of Jerusalem ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor kane ka jingjia kaba la jia ha ka sngi kaba khraw ha ka niam Khristan. Ka sorkar Israel ka la kam ba ka hospital ka la don ka jaka treikam jong ka kynhun ki Hamas, hynrei ka khlem lah ban ai jingpynshisha halor kane. Ka kynhun Hamas ka la kyntait ïa kane ka jingkam bad ka la dawa ban don ka jingtohkit da ki kynhun jong ki ri ka pyrthei. Ki jingïakynad ki la nang jur ha kiwei pat ki bynta jong ka Gaza. Ha Deir al-Balah, ka jingpynpthei bom jong ka Israel ka la pynduh ïa hynñiew ngut ki mynsiem briew, kiba kynthup ïa hynriew ngut ki shynrang kiba dei shipara, kiba trei ha ka kynhun ai jingïarap. Ha Jabalia refugee camp, ki bom ki la pthei bad la khlad hynñiew ngut, kynthup ïa ar ngut ki kynthei. Ha Deir al-Balah bad Khan Yunis, ki bom ki la pthei bad la khlad hynriew ngut ki briew. Ha Jerusalem, ki bor Israel ki la khanglad ïa palat 40,000 ngut ki Khristan na West Bank ban rung sha ka nongbah ban ïashim bynta ha ka jingïaseng ha ka Palm Sunday. Ki bor Israel ki la pynkheiñ ïa ka jingrung sha Jerusalem da kaba buh ïa ki kyndon kiba khlaiñ ha ki checkpoint, kaba la wanrah ïa ka jingbymlah jong ki Khristan ban ïashim bynta ha ki jingïaseng ha ki jaka bakhraw kum ka Church of the Holy Sepulchre. Tang 6,000 ngut ki Khristan na West Bank ki la ïoh ïa ki permit ban rung sha Jerusalem na ka bynta ka jingïaseng ha ka Palm Sunday. Ka jingjia ha ka Palm Sunday ha Israel bad Gaza ka la pyni ïa ka jingeh bad ka jingpynjulor ba ki paidbah ki mad ha ka por jong ka jingïakynad. Ka jingpynkheiñ ïa ka jingrung sha ki jaka mane Blei bad ka jingpynjulor ïa ki hospital ki la wanrah ïa ka jingeh kaba khraw ha ka jingim jong ki paidbah.